ai kublei fi baro ki parabanget ki belewan agane ka jing seng ai kublei tai pastor ki rangba ki long keme ki long kupa samla at baro ki badon agane ka jing seng te tungun ya sedang ya kane ka jing seng in ruai ka jing ruai ka ba saus pa nreu po kandai saus pa nreu po kandai ki khon ublei baro ba shakri yu jisu Kin yalong lang kaway kamansem. Abawan jing yale bat jing penshoy yapi. Pin yalong lang kaway kamansem. Pin yalong lang kaway kamansem. Kumba kilayngot ki long kilayngot away. Ujisu laong men ba don hapertay. Ba pin yalong kaway kamansem. Tiadian jong kanega jing ruay. An snobaban kot iba beri. Snobaban pulih na kaktin ka jong blay at ban yalam yang i ka jing tuay tongin ya yang lang baro ban ruay yaro ya ka kerteng ka jong Jesus Christ ki kon ublay baro asya kriu Jisu kin yalong lang kaway kamen sin abawan jing yale Penshoyapi Pinyalong lang kaway kamansin Pinyalong lang kaway kamansin Kumbalong kilayngon away Ujisu laong menbadon apertay Bapin yalong kaway kamansir Aki pormen barim kisan ran o Jisu Kiyalong lang kaway kamansir Barokot kilayo Yakabor banadrong Pagkiyalong kaway kamansir Pinyalong lang kaway kamansir Kumbalong kilayngon away Ujisu laong menbadon apertay Bapin yalong kaway kamansir Hadan tiba kiyan napnakajing pernay Bumansim udan ring kadbat Iksutu kipet Tang shuyo iyaki Kishepting bagiyo kabor blay Pinyalong lang kaway kamansir Kumbalong kilayngon away Ujisu ulaong menbadon apertay Bapin yalong kaway kamansir Hangiru ukular Ujisu baunte Ladanging ekikte mulakren Enbet palajing im Atupli ladonul Tup yang mentayumen Simbakul Pinyalong lang kaway kamansir Kumbalong kilayngon away Ujisu ulaong menbadon apertay
step ngin yo on pai na ktin jong blay ka bangin shem na ka gospel Matthias ka lonong ba arpsau ka de khot ka balai ter bat kum ju na ki jing roi sam ka ba khandai phuwe te habau dang shong halor ulum ki olip ki sinran kilawan ha u jar ki ong tu yathu hangi lanu bakini ki ke iru ken long bat ka ba kumno ka dak ka jingwan jong me bat ka ba wai no ka ni ka perthei tiu jisu la yathu bat ula ong haki to sumar ba uno ru unum sha syukor yapi na ba buon kin yawan ha ka kerteng jonga ki da ong manga uba ukris bat kin syukor yashibon bat pin yo sngo shapang ki thma bat ki jing bana ya ki thma to sumar phi wat sngo khuslai na ba kadei ba kini ki ke ibaro kin long henry ka bakut kampat laja na ba ka kenja benriu kan yengele ya ka kenja benriu bat ka himaru ya ka hima bat kin long kinem sniu bat ki jing yap themru bat ki jing khunyu jumai hasibun ki jaka henry kini baro ki long tang ki jing stang ki jing janjar ki jing wai sam ka ba khandai fuwei pat ka ong utaw ba shong ha ki jaka bari jong ba khli tam e unyo ye ne hapo ka jingka jo badon bor baro ngan ong shapang utrai ulong ka jakari jonga bat ka kut jonga ublei jonga ha ubanga shania naba un palat yame na ka jing shang khawya jong unong riam bat na ka jing yap khlam ba pen sniu un tap yame da ki snare bat hapo ki thap nyang jong u men yo ri yalade ka jing shisha jong u kan long ka sti bat ka ti ba menom shep ting naba na ka jing triem men met lam ni na ka khnam ba her men sngi na ka jing yap khlam ba yat ha ka ba dum lam ni ka jing penjot ka ba penjot men sngi hasanda jong me shi hajar kin kelon bat shi pho hajar hakikti ka mon jong me henrei kan wan hajan jong me tang da laki khmat men khmi bat men yu i ka bainong jong ki jing bam man na ba ma me atrai melong ka jakari jonga melong pelong ye u bahakli tam e ya ka jaka shong jong me kan ja ka e ka basniu ye me lam ni kanu ka jing yap them kan wan hajan ka yeng jan jong me ngila yo un puli ka tin ka jong blei ni step tung ni phai lang how try ka jing doi long bla kar khui ka kerteng ka ba khui ka jong me try bi sai sin pat ni wan lang ha ni ka por wan ra ka burom ka jing ro ya me ba tang ya me try bi ya ka yeng ka ba kentang ka jong me try ni ai ngu ya me try bi na ma de ka jing ka jong me try bi ngila ban don la ni ka por kum ni try bi mela da mela smaringi mela tap ka snam ka jong me try bi ba ngi yo ban shakri lai lo ya me ka ni ka step try ka yeng ka ba kentang ka jong me try bi hoi ki jing long bre try ngi bon ki jing duna ki jing im jong ni try hindai ka ta mem shem la tho try bi na ma mela palat ingi try pa ko do bat kanika jing try ka wan ra pat ingi kanika por ban shakri ban pendon burom ka kerteng ba khut ka jong mi try ji subi hoi sibon ki jing duna ka jing imbre try ngila le lingba ki jing ki tien bangi kren ki kam bangi le bat ki jing mut ji perkhat jong ni try pa ko do henry try bi ngi nge ba ka jing ka jong mi try bi kala pat man pen khut pat ingi try pa ko do ni ai ngoi mi na ma ka jing palat ka jong mi try bi ngi ha pedeng ka ni ka jing janjar ha ka perthei hi bro ka wei try bi ka ni ka khlam ka wan tap lup ya ka perthai try ko dor ndrei hakum kini ki po try mela kar khui ngi try bi mela ai ngi ka bo try bingin shania batang ya me try ji subi but hoi try shibon ki jingjar ki jing le ka jing im try ndrei mela da mela samari ngi try mela ya lami ka lentiat ka jongi try ka bambala ka sngi try bi hoi try bi ngi sngongu shibon me try mela pli ka ni ka la try bi ngi yo ban shakri bi ngi me ka yeng ba kan tang ka jong me try ban te ka ni ka du wan try bi ban yo ban shakri ban ye roi ka pendon bu rom ka kerteng ba khut ka jong me try bi na ma me me ba tang ba me ba ban yo ka jing ye ro baro try ji su ba ko do ngi duai try bi ba men sim ba khut yo ban ya lai lut ha ka ni ka jaka try ba ko do ha pedeng jongi baro ki bi don lang ha ni ka po try bi but I bu ni men sim ba khut jong me try bi un yo ban shong ki do no ki para ngi baro bat kum juri baro try bi ki ba pe han lingba ki online
channel try jong kabalang try bi ni duai try ji sub kodo bakajing pen slek jong men sim ba khoi try ba kodo kan don hapleng jong iwei pe iwei try ba kodo ni duai ru try bi kan ka sngi ka long ka sngi ka bangin yo ban chakri mi try bi kan ka step ha bang ye lum lang kum ni try ba kodo ni duai try bi kinong shim ban ta baro try bi to pen slek ye ki try bi da ka bor men sim ba khoi jong mi try ba kodo ngawan ra ha mi try bi kinong ruai ki ba ruai pen don buram ka kerteng ba khoi ka jong mi try bi ngawan ra ha mi try bi yu chaman yala mi kani kajing sing tribe kodor awanyara hakmat jong mi tribe yo nong usakri jong mi ban sa mi khtin ka jong mi tribe but slep mi tribe da ka bor ka jong mi tribe kodor namangi nget ba ka ike baro ka bangile ani ka potrai kan kiu ka khet ka jing snei ka jong mi jisu kodor but ai ba ka jing khu jong mi kan tu ja po jong i wei pe wei tribe kodor ngi nupsep tieng tribe ya kani ka khlam ka ba tap ka ri ba ka jong i bar kum ju ka perthei baro tribe ni duai ro ani ka step trai la da ka de ka mon ka jong mi tribe to wek no tribe ye kini ki jing tribe kodor kini kani ka khlam tribe kodor ka bawa man tap lup yang i tribe kodor ai ba ki ike baro tribe kin ya bet kum baju ya ko tribe kodor kani ka long tang ban pen kendit ban ri yang i tribe ngi nang kham jan chemi ha ka jing im ka jong i tribe ji subi gi duai ro tribe kodor ba men don rikat ya ki para bengi ki jong i ki badon sabar hoi ki parlok par jor ki jong i tribe duai nam ta jong ki tribe men da men sumari ki tribe ki batrei sabar ki bahaban besai ka yang ka sem ka jong ki tribe mendakar khui ki tribe kodor sibon ki para bengi jong i ki don sibon ki para kristan jong i ki don sabar ka setiat ka jong i tribe ki be trei nam ta ban pendap pen biang hi yang tribe nganget ben yo pen slek ki do met sim ba khu jong mi tribe men don ka lambat ki tribe mendakar khui ka yang ka sem jong ki tribe sibon tribe kodor ki betrei stem ni doai trabi bo men siam ba khu chome unda pendap pen biang ya sibon ki yeng ki bakerdo tribe kodor ni kendo sibon ki ba sham jing ko tribe kodor hakini ki sngi namar baki hab ban tristom namar kan ka khlam kala tap ko tribe mangange tribe kodor bakade ki jing da bakajing don rekat ka jong mi tribe nam de mami don mami try ni nam la ban long kum ni kum ngi long man ta try ni shu sngongu be ye mi try ki ke paro ki ba male ngi ni sngongu ye mi try bi nam ba mi palat ngi try nam de mami ngi try ngi nam long kum ni kum ngi long man ta try ki jing pendap pen biang ki jong mi ki jing pelat jong mi ye ki jing pang jing stom baro try bi ki badon hi hospital try ki bahaban sumari ki nong pang tribe kodor mami mala don rekat lambat ki hoi na ka jingwan trai ka jong ki trapi kin hapan shong ban quarantine yela di ndai da ka jing ka jong mi tra mela tap ki da ka snam jo mi mela palat ki tribe kodor trai ni duai ro trapi kan ka step menda kur khulut ya baro ki para bengi ki jongi om tang ki para bengi jongi hindri baro ki ba khot kerpat ka kerteng ba khut ki jong mi trai menda da menda tap ki da ka snam tribe kodor men pendap pen biang ki don kap ki baro trapi but men ker khuru trapi iwei but trapi ngi duai ram ta ka balang jingi hangni to ai ba kanang khlain na ko ka posh ko ka po tribe kodor ngi duai ram tai pastor khamo phlang ibla yo ban don bat ngi ka tu ka ni snem hangni tribe kodor men ta ngi la yo pa pastor in charge but mangi duai ru trapi ka bor ka jong me kan don kat lambat ki pastor ki jongi ka ni ka balang men da ker khu ki trapi men ai ka bor ki bakin penya ya ka balang tribe kodor ba ki prangi baro trapi ngi duai ngi dapat kan tang ka ni ka po brang sa baro hakiki ki bran bor ki jong no penim jingi Jesus Christ amen to blai on kar khu ya ka jing pule na ka ten pa khu jong ka jing duai Tengin beteng kejeng syakri yau trai ngin ruai baka to kejeng ruai kaba lais pa san popra don jing kemen haba syakri yau lokan rat ngani ai ruai ya ka borom banga shem nado bangala bread chitli au trai a kejeng kemen bakrau shisang ala shem Jisu long jing him bat jing kemen jonga Jisu kaspa bom jukot jonga borom yu blai namar kejeng jing so pala no blai ka yai to chisha tongin ya yang lang biang ban ruai ka jing ruai lai spa san popra
Don jinkmen haba shakriya luken rat Ngan yai waya kaburam bangashem Nadu bangala prechitaliha utrai Kajinkmen bakrang shisha Shem Jisu long jing imba jing menjonga Jisu kaswa long jiu ko jonga Burom you play namar ka jing in jing supelanu play gaya Lapin walam jing koror bakaduryo Lapin terwajing kan syuk seperti Yan wai hallelujah ngadon spapa kam crown Jisu yang agalon Jisu long jing imba jing menjonga Jisu kaspa bom jiu ko jonga Buram you play namar ka jing in jing supelanu play kaya Kaburam kaperte bajing stajon ka Kinsat lorbat kindo kala kala Galayo kaburam bande ala karta Dan Jisu hilong barojing Jisu long jing imba jing menjonga Jisu kaspa bom jiu ko jonga Buram you play namar ka jing jing sok pelanu play kaya Te hakene ko por tongin ya tuai lang. Kum ki para bangait baro bangia don hakene ka yeng bakentang jong trai. Ini ya tuai naga benta ka yeng ka semi kong Helen lengdo para jong konglis balaklat no menam step ang tai harenja. Induai bau blay unai ka jing tengen Nakabenta ki himen ki para ki bahayeng ki basembaro ki badon kajing yadai ila don pedeng kajing shitom kabala kamjur agini ki por ki bala leitno namar kane ka klam kabala ja kumne yo shoban leit ban sumar siki jaka ki bajuleit akur kom kabadai te ublei lai bit ban shimno ban palaitno I na kajing pang kajing kordet Tungin duai lang hakene ko por na ka benta kene ka yeng ka sembaro ki badon ka jing yatei ublei unai ka jing tengen te la snotho ba kandon ka jing ontep la shai ka sngi ha ka por arbaji te tungin ya duai lang hakene ko por ha ka jo ko por tungin ya duai na ka benta ki parabangai ki papang ki basitom Neng konggin aingo shwa o blay lapan kia iki babon ki parabangai ibaladon na padeng ki jingpang ki jing shitom iba August ibaladon na padeng ki jing shitom kabala kamjur hakini ki sngi anang mut ngan sayo ban lai kmi biang ye I hayeng
Nrei mentai don agane ka jing seng yaro yo trai ki jing duai jong phi ki parabangai long ki ba kodor na ka benta ki parabangai nam tai kongru ngin duai kongri oblein don kat ki don baro arngot agane ka jing seng teiba sunaton riang ru I pahwei ni ki parabangai I ba nang tin alai mukra I don menta ha super care don pedeng ke jing stom ke bakhamjur tengin duai nam ta jong I ba hening ru I don ang ni hospital super care alai biang I tengin ya duai bo blei un pen kot pen kia I in duai na ka benta I ba ru kumjo ha pedeng ki jing ja ki ba kum kini ha yeng asem te blei is nei na ka benda jong I na ka benta I bado haverness ru nongrang in duai bo blei pun kot pen kia don pedeng ka jing sumar te kiwei ki parabangai ki long keme ki long kpa ki bala temen ki bamla suban lek shano but kumjo kiwei ki parabangai ki badon pedeng ki jing pang ki jing shitom ma phi ki badon hagane ko por ki badon hala ki jong ki jing ki bapang ki bashitom pila banya thu how try da ka bara Ela ki jong ki kti saka ket ka jing isnei ka jong blei in yo banya dwai to blei un kar khu ya phi la ra ela ki kti jong phi da ka jing ai un pen khia ki ba pang ki ba shitom a yeng a sem jong phi bat kum ju ki ba pang ki ba shitom ki ba don ha ka ni ka yeng ka ba kentang ka jong trai ki ba phi ej ban wan saka yeng ka jong trai wa da pedeng ki jing pang ki jing shitom Tong ini adwai lang ha kani ko por da ka jingai ko pa jongi ba beneng trying ai ngo ya me namar me long blay oba tip ya ke baro melong blay oba panjaj oba don bor halor ki jingem jongi a try na ka benta kani ka yeng ka shakri jome a try kong helen lengdo iba me mala khot no I pedeng ka jing pang ka jing shitong long ka shakri ka ba yame ka ba juwan shaka yeng ka ba kentang jome atrai ban shakri yame lembat baro ki ba yeng ki ba sem ni dwai atrai pa me man ai ka jing tngen ya ki himmen ki para ki ba don ka jing yade ki ba yeng ki ba sem ki ba jan jongi pentngen ya ki atrai da ka bor man sem ba kho jome atrai ni dwai ba me man don ringkat Naga benta ka jing on tap ka ba don buram la shai ka sni a try ni bo ya ke baro hakikti ka ba don bo tame kum jo nam ta ki wei ki parabangai bala ong ker teng ha ka ni ka por ho ki wei ki ba ngim tip a try ngim kan mau rei malong blei ba tip na dong shadong mayo I ya ki jing pang ki jing shadong Kta mame dega kti ka ba snei ka ba don board jome pen kot pen khia hagane ka clip mat laki don haki hospital laki don haki yeng jongki pen kot pen khia mame ki atrai ngej atrai ba me malas ngau ya ki jing khot kar pa jongi hagane ko por haga kerteng Jesus Christ ni pan amen Te haga ni ka por tongin ya dwairu na ka benta ka kam ka jong blei ka badon haga ni ka ri ka badon haki lengka mission kumba ngila ya tip baro haba ka don ka ni ka lockdown ki nong sharai ki evangelist ki nong trei kimla suban lek segi ka trei jong ki nrengi aingu yo blei ba kila yo pan menta ban lek segi ka trei jong ki Bakin yo ban pendep ban ya kendo iki para bangai ban long ka jing kerku iki men sem ki ba kodor te kumbai ba beri menai la dwai la bo aki jing dwai na ka benta ka ne ka klam bo blei un pen kut no ya ka ne ka klam ba ki para bangai ba ki breu ka ri jongi ki la pat ban lek ban trei ban kata kala long ka jing do ka ba krau ila bo aka jing duai hindai mangi aka ne ka porto ngin ya duai ngin yai duai ngin beteng ya ka ne ka jing khot kar pa jongi shaublei ba ki por ki balong normal ki ba bhapat kin ngin sa yo ya ki ngin yo ban wan sa ka yeng ka ba kentang ka jong trai kum bangi juan bangin yo ban ya khublei kti ki para bangai bangin yo ban ya kudup ki para bangai daga jing
kumba julong tungen yat wai snokia naga benta kini ki artali ka kam ka jong blay bat ka jingpan kut no ka jong blay ya kani ka klam kok pa jongi ba bneng a try agani ka por ngi wan ka ket ka jingi snei jome naga benta ka kam jome a try to yai pen im yala ka jong ka kam jome a try agani ka ri agi lengkha mission ki shakri ki jome ki bala tray shitom kin yo ban pendep ki kam ki badang sa atrai ka bak ang not ka donot jongki atrai ni dwai ba me men kar khu ya ka wei ka balang ha ka assembly ho atrai ki breu jome ki ba e jome ki ba shakri jome don ring kat ba me bat ki atrai pan schem ya ka jinget ka jongki atrai ni dwai ba me men don ring kat bat ni dwai atrai naga benta ki shakri ki jome haba ki lek ki wan da ker mame ki na ki jing pang ki jing shitom ki jing ma ki jing man sau baro angi dwai naga benta kane ka jing pang atrai mame man pan kut no atrai ya kane ka jing pang atrai baki breu ki parabange kin yo ban tre ban kata kum baki ki jule atrai ki sngi ki por kin ki prabanget kin yo ban wan shaka yeng ka jome kumba ki juan ki sngi ki bala letno ban yo ban shakri yame da ka jing kamen ban shakri yame ha ka jing sherhem atrai nginga atrai ba me mala snap mala snyo ya ki jing khot kar pa jong ya atrai ha ka ne ka por na ba ki ne baro ngi pan bang ngi khot kar pa ha ka kerteng Jesus Christ amen. Schwabingen yo snow ya tin ka jong blay ha ka ni ka por but schwabingen yer wai sa ka wei ka jing wai but bangin yo snow ka tin blay te kine ki long ki jing pen bana ha ka ni ka por ki jing ya seng sngi utrai kin long baro lai sen ha ka ni ka sngi utrai ka ban wan ka ba arpu artarik jong man tau banai November la kerpat ya ki parabanget bakin snow ba ban wan ra ye ki jing ai bo pher jongki leng ba ki envelope balapan kre da kabalang ban tap aki sunduk jing ai ngo kabalang kan sapen poi kat kum ki jing kwa jongpi te ki jing ai ngo ki bangi julum aki je seng nginum lum kum bangi jolapan bana te kadon kate ka sunduk ang te kabala bu na ka benta ki jing ai ngo pin tap ye ki jing ai ngo jong pi ha ki te ki sunduk bat ngin sayo ban penlong ya ka jing duai ha ka ni ka por nang tala karpat ya ki parabangai bakin snow ba ban shim ya ki resit na khamat jingkhang te ki jing seng sngi balang kin long ha ka por san shiteng te ha ka ni ka por na ka benta ki jing ai ngo ki ba ki parabangai phila ya thep show ban rung yeng mane bat ki ba andang tepru mentah kini kejing seng tenga khot ye ba kos leng do ben snoba ban duai pen kentang ya kejing ai ko tong ini duai nam tak ni kejing ai ngo ublei baduk pa jongi ubah panang long bala kerku ya ka kerteng ga bakut bet ka badan bor ka jome ha ka step jong ka ka sngi ka jing mi pat ka jome try hakane ka por pada kane step ni aigo yame menang walam yangi hakane ka jaka ka bakentang tam try de da ka jing it ka jome ken ablay namar yangi ki batlot yangi ki baduna sibun kum ki bru bang im hakane ka sla pertai try Jesu hakane ka por mila walam yangi hakane ka por banya simbenta ban sekri ka kertenga bakhut ka jome try Jesu bakodor nadu usakri jong meu ba yalam ya kajing seng bat kajing ruai bat kajing pulai ya katin ka jong me bat kumju try Jesu bakodor bangi duai ru ya kan ya ka benta ka bangi kum ki kun ki jong meng ya don benta kajing ai ko try Jesu ngi duai kan ya kajing ai nak benta bangi la ya thep hakito ki sunduk ki balabu hakmat nidak kerpatnya metra Jesu bakodor tuan ban jengok tuan ban pen kentang dala dehi ken ko tra Jesu
ai ka baki sakri ki jome ki yo ban thep hakato ka jing ai ngu ko tra Jesu da kar khu ya ki jing trai ki jing pta ki jong ki kar khu ya ki kam ki jam ki jong ki pelaj ki jing pang ki jing sitom baro ko tra Jesu ki ban yo ban sakri ban pendon buram ya ka kerteng ka bakhu jome kham tam kat badang sa hasla jong kane ka khandeu namaria ki wei mela simno yang i medang persa ko trai medon ka benta ko trai ni ai ngu ya me ko Jesu bait tu da nang ai banginang sakri khambha ya me ni da duai bat ni pen ketang kane jing ai ngu hakikti ki badon bor ki jome kana da kam kentino kanya kana ka por batakane ka step ya kine barok ni da ai ti duai hakerteng Jesu balong na pen im jongi nadu menta pat hala kertaru amen. To blei unkar khu ya ka jing pen kentang ya ka jing ai sha ka kam jong te shwa bangin yo sngo ya ka tin ka jong blei ini rwai ka to ka jing rwai ka ba lai spa pra lapi e you try kongo ktin jong aman laki ktin ki company kumta phiyat man ka sngi kum ka ktin jong namar kan mau perthai kap kami ya phi te tongin ya yang lang ban rwai ka ne ka jing rwai ka ba lai spa pra Lapi it ban but you Jesu long shi pai ba shu shi sha ban ai ban kren ben ya kerteng ku jong hu in man kasngi u ba hok kum ba tin jong hu ka da wa mar la ka u shu yai san kum ju Lapi kani ko por ngin yo snow no ya ka jing ya slok na ka tin ka jong blei na iwe ne ki pastor ba e jongi i ba shong ba sa hi agani ka balang ublei nong tamai shong isa ang tai a umpling i reverend bunyan Vincent nong si te ka jakat tre jongi ka long te ka pastorate rangsken ki balang ki ba don chato te ngi ai kublei ya pi pastor ngi pediang sngobha ngi sngok men shibun pila ai ka por ka ba koridor jong pi ban walam
ya ka jing slok na ka tien ka jong blay te ya ka por ka badangsa an IT hai pastor nong se tungin ya duai ya ingu ya me blay na ka benta ka ne ka por ka bakordor ka bamela sha yang iya ka bangin yo ban ya wan lang kumne ha ka ne ka ying ka bakentang ban syakri ya me ban mane ya me Ngai ngu ko trai na kebenta ki jingruai ke bangila ruai. Ngai ngu ablay na kebenta ke ketien ke bangilio sngawai ke jingpule na usyakri jongme. Ngai ngu ko trai na kebenta ki jingduai ke bangila kentiu ngila kerpata kemat jongme. Bat ngingai skam ablay mela pediang sngobhaya ke ni ke jingmane ke jing syakri ke jongi. Bat ngingai ru ablay ke jing jingok pela ke jongme. Hakan ni ke poru syakri jongme uyang kumne ablay. Ulong tang utendong bad uatia ubamelai bit ablay melakot yang asyaga kam ke jongme bat shisha ablay ngas ngutu ngamlong ai ruam klam ke jingdon ringkat ke jongme ngadwaya ablay ke jingyalam ke jongme ngadwaya ablay ke jingdon ringkat ke jongme hagane ke por ke bamenta umen simbakhu jome unyala luch hagane ke por hakabangi ingin yo ban shashkor ke ktin ke jongme ke bamedon ban kren ban penken mau ha pedang jongi hagane ke por ke bamenta trai chi sunga duai ke jingalam ke jongme ngaduai ablay na ke benta ki padlang ki jongme ki skor ablay ken yo sngau ke sur ke jongme ki khmat ablay ken petchame ombakin phai shangau breu ombakin sngau tang ya ke jing sawa rei ken da kendu da ke jing pen sngau bat da ke jing kran ke jong men sim jong me ablay ngaduai ke jing alam ke jong me na ke bentai la ke jong ke balang ngiyo i ha ke ni sngi ke bamenta ablay ya ke jing yat lenti ha ke jing im ke baman la ke sngi ke bangi ngi sngau thu ke don ha preng ke jing ala ki don ha preng ki jing a te han rengi ngai skam ya ke jing alam ke jong me ngai skam ya ke jing don ringkat ke jong me usyakri jong me uyang ha ke ne ke por ablay ke ktin jong me kan long ke jing ai man sim ko kan rabe kan long ke jing bam ya ke man sim jongi ngin long klan ban syakri me bat ngin skam ha ke jing ya day bat me bangin long ru ki jing shai shaki way ablay ha ke ba me ko try men yalam yangi bat men pendon kam yangi na ke benta ke buram jong me kerkhu ya ke ne ke por ablay nglai ti ki ti ke jong me ha ke kerteng ke jong uji sunga duai amen amen ngai ngu yo blay na ke benta ke ne ke por ke baula penla yangi ya ke bangin yo ban ya don lang ha ke ne ke ying ke jong utrai ban syakriyo ban maniyo wat langim la ban le kumbajule berabor hakipor ki baladep henrei ngi aingu yo blay na ke benta ke ne ke por ke baula pliingi ya kalat ban wan kumne ban syakriyo utrai kalong ke buram yo blay bat nginges kemun kurkhu yangi ngai khublay it na ke benta jong pi baro ki parabenget ki long kmi ki long pa ya pi ki samla ganthe bat shinrang ya pi ki rurang ba ha ka balang ngai khublay it ha ka gertang ka bathyang tam ka jong utrai jong uji sukris ngai khublay na ke benta kine ki syakri ke jong utrai ke biadon ha ka ne ke por pastor bai jongi bialam ya ka ne ke jing yesang pastor bai jongi ibalong I pastor in charge bat mai menta barang sushim ti dang kendiat kisngi nyangu yo blay na kabenta jong pi kum kisakri ke jong trai pilong shisha ki kpa ki bak kenjaman sim la kalong yang ashimet bat ye ki babun to blay nang kerkhu na kabenta jong pi bat pinang long shisha ki tendong jong ka jingkerkhu ha ka balang bat kum juru ha ke imlang ka salang to blay nang kerkhu ru na ka bentai la ka jong ka kam hapo jong ka balang ngasngau burom sikadea ia ka jing kan mau jong pi ki rangba ki badai ki dekhot jong ka program committee ha ka ba phila kan mau yang asa ji sen pat ban bu ia ka program kham tam ban ai ka jing syakri lengba ka ktien ka jong blay ngas kamutrai unyo ban kerku ku blay shibun ru na ka bentai ka jing kan mau jong pi ha ka jing duai Naka benta ka negapor bat kum juru naka benta jonga kum syakri jong blay ngi aingu yo blay bangi sngotu bangi long kum de kum bangi long kadai ka jingdon ringkat ka jong trai kadai ka jingalam ka jong blay
bat ngis ngau thu ha ka jing yat lanti ka jong i lada om day da ka jing yalam ka jong blay lada om day da ka jing sumar ka jong blay ngenom la ban long kum ne kum bang ilong ring ya ai ngu ya ka kti ka jong trai ka ba om shim la pen lengkot hangi barabor bat nganges kham utrai nong yong ban yai yalam yangi unang yo ban long ringkat lam ban ngi haki por baro to bleun kur khuna ka banta jungi ha ka ne ka por ngakwa ha ka ne ka por ya ka bangin penlet ye ki jimut ke jungi ha ka ktien ka jong blein ke ai bakadon ban kran hap dang jungi ke ai bakadon ban pen kan mau ha ka ne ka step bat nganges kham kan long ka jingkur khu ka bakrau yangi habangi pediang ya ka bat ngiyat ka bakum ka ktien ka jong blei nga ai ngu yo blei yo shakri jong trai ubala pulis dang ula pule ka ne ka bentana ka ktien ka jong blei na ga gospel ka bakat ku mu mathios kalanong ka ba art sau bat la pule na du ka dekhot ka balai ter ha ka ne ka por ngaru ngakwa ban pule na ka ne ka ju kalanong bat ngan pule ya ka dekhot ka bakat ar hadu ka bakat sau nges kamu trai yo ban kerku lang bakini ki dekhot na ka ktien ka jong blei yang ilang baro ka ktien ka jong blei kong kumne te namar pakapop kan man bun ka jingi ki babun kan man kriat rejar ubadaya ine hadu ka bakut utaken uban yo laim te ya ka gospel jong ka hima onyala ha ka perthei baro ya ka banlong ka jingpla haki kenja bereu baro anda kum taken kanjia kata kabakut kane kalong ka bentana ktien ka jong blei ka babun nap dang jongi ngila jupule bat le sing ngila yo ngau bun senru ya ka jingkran bat ka jingalap ki shakri ka jong trai kalalong shibun ka jingker khu ki babun ki mansim ki bakodor bat kat no tam yang au bayang hangne ngas ngau thu ka ktien ka jong blei wat langi ya kran barabor bat ngi jupule barabor ngas ngau thu ka yai thamai hap dang jongi bat kalong ka bor na ka benta ka jingim baken jaman sim jongi bun sin balai ngimat ya ka bor jong ka ktien ka jong blei ngimat ya ka ktien ka jong blei bakalong ka ba im hap dang jongi dainamar bangingim pediang ya ka dainamar bangingim ngau thu ban bu ya ka ha ka donon bat ban pendon kam ya ka ring angai scam ya yangi kibab diang ya ka bat kibab pendon kam ya ka nadu ka download ka ktien jong blei ka im bat ka trai kam ha ka jing im ka jongi ka ktien ka jong blei ka kran syapang jongi kibanget ban pen kan mau jar utau bayaina hadu ka bakut utaken uban yo laim hakini gisgi ka bamanta le se piong kane ka khubor kalong ka badai biang por ringa kwa banong ya pi ka ktien ka jong blei kalong ka badai biang por haki por baro nadu menor hadu menta bat haki patang ke banwan ka ktien jong blei ka yaisa bat ka ktien jong blei kan yai long ka badon bor bat ngakwa banong ya pi dei tang kita ke bayaine hau blei bat ke bayaine ha ka ktien ka jong blei kin yo shisha ya ka jinglat im bat dona preng jongi ha ka ne ka por ka bamanta ki ba ha ka jingyat lenti jong pi sngau thu pidona preng ke jingya kendu pidona preng ke jingyala pidona preng ke jing ha ka jing ha ka jingyat lenti pidona preng ke jing khuslai bun sin ki breu habang ya kendu habang ya syam ki ban ya ka bakiyat hu ya ke jing bha ban ya ka bakiyat hu ya ke jing syam bha syamyan ban ya ka bayak kiyat hu ya ke jing aingu yo blei bun sin ki yathu ki ong duailem bang ya kendu ya ke jing ya kendu ya ke jing khuslai ngi sngau thu ya ke jing ya lenti jongi kum ki breu ngimla ban ya lat na kane namar ka dei kat bang irang im ha kane ka perthei kum bau jisu laong ha kata ka perthei pinyo ya ke jing jenjar reulai ke jing slur hangi wong tolong slur ngangla job ya ka perthei prabangai be jong hau trai ke badan ha kane ka por ngakwa banong hapreng jong pipila ban ya kendu ya shibun ki ai hari ka ktien ka jong blei ka pen kan mau yangi bat kayai kran hangi kayai pasiau hangi da ka baong toyai ne hau trai toyai ne hau blei bat kita ki bayai ne hau blei ken sayo i ya ka jingkerman ken sayo i ya ka burom ken sayo ban lajem balai bun sin ki breu kimla ban yai ne hau blei
Pila banong ngala tip yo blay na du pausna manswa. Pila banong ngala kha ka balang. Pila banong ngalong ki khun jong ki pastor ki khun jong ki rang ba balang. Dahan rei ngan yethu yepi kamper ladangi ngilong katno kano snam ha ka balang. Ladangi ngim yai ne hautrai. Ngin sa hap bat ngin sayo ya kata ka bainong jong ka jingle ka jongi. Bat hagane ka por ka bangakwa banong balai bangi ki banget bunsin. Ngimla ban yai ne hautrai. Ngimla ban yang skam hautrai kadon kadau. Bunsin ki brew ki yot hia lengai bat kim sngutu. Kadau kabaningkong kabangakwa ban penken mau. Bunsin balai ki brew ki hap bat ki kelon. Ngalap baki senjorno haka jingai. Kata kadei kawei kadau kabangayoi. Bat ngalap halade hakaba ngayat lenti ku musyakri jong blai watang hakane kerta kabanga ngalayat lenti ru ngasngautu ladanga ngamskam ka jingat nganomlong kumne kumbangalong ngidon kam ban yang skam haka jingat dei baru blai ngidon kam ban don ka jingat dei kabajan baru blai haka jingim jungi kabaman laga sngi bun ki brew kim sngutu bakila hap na ka jingat kian bat ki syukli balai jia kumne balai long kumne don tang ki jing du mensim don tang ke jing artatin don tang ke jing no mensim bat haba phai shakmat yui tang ye ke jing kutla tehan rei kadau ba bat kadau ka bakongsan ngalap namar kila du no ka jingai kila senjor no ka jingai habaya kran syapang ka jingai hot ngalaban ong iong nganget bau jisu long utrai nganget bau blai udon kibon kibaong kumta kakten jong blai ka kran shai kong wat usoi tan ru unget bau blai udon bar udah kanyo kamper la pipla daka shintur henrei ngan ong ye pila daka donut pade kamdon baru blai kata kadei tang ka jingpla bat ka jinglam ler. Renga kwa habangi ngikran bat ka donur ru ngin don hangta. Nginda sngutu bangi don ka jinga dei bajan baru blai ka jingat ka baskem. Kidu ya ka jingat namar ka don ka jingbom shanya yala ka jong ka jingim bat ki kletno ban pai show blai ki pet dala ka jong ka jingsta ki pai dala ka jong ka jing syampang badena kata kadau ka ktin ka jong blai la pin pule na ki probab kalanong ka balai ka ktin jong blai ka ong tongai how try dala ka donut baro badwat shania hala ka jong ka jing syampang bun ki briu balai ki senjor ka jingat namar ki shania hala ka jong ka jing syampang ki pet bat ki pensyongnya hala ka jong ka jing stat dena kata kadau upal wong wat syarong lutene ka jing stat jong ka perthei bun ki syarong lutene ka jing stat perthei ki pensyongnya haka jingnya hak lenti bakenjaman simru ki pensyongnya da ka filosofi renga kwa ban ong yepi ka jingat how blai ka jing syakriyo blai kalong ka bamayan wat ki riu stat sayan kimla ban batai ka jing stat filosofi kamla ban batai pila ban batai ya ka jinglong jingman hanrei nga kwa ban ong yepi ki baro kilong da ka jing penlong ka jong blai bun sin yi senjor ka jingat namar isyanya hala ka jong ka jing start ngipet da ka jing start briu jong i karne ka perthei ka bangi im menta yo i ka jinga bat ngi du jingkerman habang yo i habayadai bat ka imlang ka salangi du jingkerman poi ya ka baki briu kila dua jur na ka bentau presiden Amerika ubaladep Henry mental yo i ka jing plumar warlaki media ki penpau ba ubidan ula job kung presiden elect Henry ngakwa ban ong evi hadu mentarang don ka jingat her bat ka don ka kis
namar patla ban rai manu ban long presiden ngayo ki Kristan he Amerika ki du jingkerman bat babun ha ka pertehi barok ka we namar ki pai khmat syakari Amerika ngipet syaki breu jang ka pertei ngipet syaki ri jang ka pertei ngipet bat ngis ngau du jingkerman hoat kalong ka badon kam ngimla ban len ya ka ne ka jing sisang don kam kinong ya thu lepa ngidon kam ki breu jong blai ban long ka jingker khu hen reng akwa banong kabaning kong ay tungin pai show blay ladangi ngi pai show kepertai ngin dap tang da ke jingdu jingkerman sudah re ladangi ngi pai show blay ngim shani ahla ka jong ke jing syampang ngingat bet how blay jia kat ba jia long kat balong ngingat ba u blay jongi ulong ubala ban shania bat dashisha ladangi la ban le kumta usoitan unom job yangi uboman unom la ban telep yangi kumba u job ya ka im bari u adam henrei habangi ngi scam ka jingat ombangin senjor kumba ka im ka senjor ka jingat ka duno ya kata ka jing snow scam how blay ka duno kata ka confidence ka jing ya day bat ka jing kran ka jong blay marong wat bam you nu ding adong wat bam you nu so bala adong re ka im kala singap ka sur ka jong usoitan kong imat u blay sisha shimlaya thulut yangi nganda bam yo ka desya kum ong usoitan ngi duno ka jingsania how blay wadu ka jingsania how blay para bengai wadu ka jingsania scam ka jingai lada pingat yang ngaru ngat ka ktin ka jong blay lada pingat ka ktin ka jong blay pinyo ban laj em ka ktin ka jong blay ngala bun sin balai ngi du ka jingai bat balai ngi du ka jingai na how blay kadau kadai ka wei ka bangi ngim don ka jing e ka bashisha yo blai kata kadai kadau ba ka baar balai ki briu kimla banai ne how blai balai ki briu kimla ban yang scam how blai namar ka jing e kam don shuaki ka jing e ka baning kong kumba ka balang Efesus haka kitab jing penpau kala duno ya ka jing e ka baning kong bun sin ngiru balai ngi duno kajing ya day baru blay ngimla ban yang scam baru blay namar kajing e kabaning kong kala duno ngalap bun sin ki briu hakaba kidang wan ban kala ka bumut hakabangi yo ban ya slok ki shita yo kirham bat ngi yo i kajing shaman sim menu kim ju 2 step hanre kila 2 step menu kim ju 2 so ban thia hanre kila 2 so ban thia menu kim ju khotlang ye ikurim kim ju khotlang ye ki khun ban ya 2 hanre mentana mar kidang kala ka bumut kila khotlang ban ya 2 lang bat kat no kalong ka jing raham ka ying ka dap da ka jing suk da ka jing kemen yat ki benai yat ki snam ki don ki bangala yoi ki bangala lait ban ya slok ki hadin si snam kadu biang klet biang ya ka jing 2 klet biang ya personal devotion klet biang ban puli ka kten jong blay tolot biang ka jing ya day baru blay ka jing plu mensim ka jing ijo blay kala du biang balai ngimla ban ya ne baru blay namar ka jing ye kamsa angi bun sin ki berwat hak jing ya day syukurim ningkong lai kumbaga sukasan ringa kwa banong ifi ladangim don ka jingit blay ladangi don tang ka jingit ya ka dur ya ka dar ni don tang ka jingit ya ka spa ya ka peu ni don tang ka jingit ya ka kerdan ngakwa banong ifi kita barok kin sablat no kin sa du no henrei ladangi don ka jingit blay ka don ka jing scam ha ka jing yadai ka jingit blay ka penlong yangi ban kedup bat ban sha shitom uji supi namar kadon ka jingi na ka benta jungi kat hadu bu sha yala de halor kading pena simlanyau bun singi namar ba ka jingi ka duno ka habangi don ka jingi hot nyila banong ka jingi ka kalong hapo dono pimla ban yoi hapo rekani ka bahapo jongi hakabangi ngi ongi i kapen pau syabar kajingi kabangi ongi i kapau barabor badai hakaba ngila i bunsin kapen longi ban syashtom
bat ban le ai ka jing plu ka do nu jong ka jing e ka penlong ingi ban rhem ngai ngu yo blei ba piawan kum ne wat hakum ka ne ka por ka bamantah ka ne ka ying ka jong trai ngai skam ka dei ka jing plu men sem ka jing e jong pio trai ngakan mau kita gi sngi ka ba pat sim lala ban pli mane kum ne ka jing kwa jong ki para bangai ban pli no ye ki ying mane ka jing kwa ban le che ki jing yasang kat hadu ba layu lai kata ka jing kende ya kata ka jing kwa hir jong ki bat ka dau baro ka dei ka jing e kajing e tehan renga kwa badong ha gane kapor ka bamta pibu ne am kajing kli ha ka dono jong pi ka don ne am kajing e ka bashisha kajing e dei baru blai kajing e ka penlong ingi bangin nam yak pet si para bangen ngenam yak pet e kajing telot jong ki wei namar ka ktin jong blai ka ong ha kashti shekinong korin ba kajing it kalong ka bakong santam kajing it kan om du lano ru kijing it hu lupa kila bandu kita kijing le babhai kijungi ansala ban klet yeki pila bandon kijing ai ha kajing shakri kam jong blai yang aku mu shakri jong blai ublai le se open ku boringa ha ka ba ha banga duai ke ba pang ki khia le se da ka bangi duai ki suit ki pet bat ki mi le se ngila ban le ki jing le ki ba krau bat ka ba penlingo ye ki breu ong ka kten jong blai ladangi kran de ki thlik ki breu bat ki thlik jong ki angaru hanrai ladangim don ka jing e kamlong ka ba mentoi kalong ka balenoi shibun ki kamba ki bangale yoi ha ka jing shakri ka kam ka jong blai bun ba ki prabanget ki balamat ki kamba ha ka jing shakri ya ka kam ka jong blai renga nyau ki ne baro ka dei ka jing le ka jong blai ladanga ngam it ki prabanget ladanga ngam shakri da ka jing it mentala ladanga kran da ka jing start ladanga kran da ka jing snow brew ka jong kamlong ka ba mentoi ngakran na duka donut bat ngada kwa ba pinyo ya ka jing it yo blai ngada kwa ba pinlong ki bayaina baru blai what hapreng kini ki ai baro kakten jong blai ka hika yangi bangin ai ne bat klam ka jing it pinamla bane ne ka jing it kalong ka badon kam hadu kata ladang ikran tang ka subject jong ka jing it kalong ka ai ka bajrong bat ka bapla Rai kapor kamsha para bangai be jong hau trai ha ka ne kapor ka bamta ka jing kentu jonga na ka benta jong i baro bat ka jing pen kan mau tongin long ke be ina scam baru blai warlangi yo i ke ni singi ka pop ka laman bun ko mangla puli ka ten jong blai ri ka ten jong blai an yai pendam an yai kran ha ka perthai baro ka wei bat ka ten jong blai an sapen sngau ha ka perthai baro ka wei bat ladaya ka ktin ka jong blai shisha la yo sngau baro ka wei ka perthai dei hang ta ka perthai kan wai no bat para bangai bi jong hau trai ha ka ba wai no tungin ang long klein ha ka jing dei baru trai ngin yai ne scam nginom klet ban im ha ka jing duai nginom klet ban scam ha ka ktin ka jong blai ngin long shisha ki bangen bat ngin yo e ka jing laj im ngin sa yo e ka bainong bat e ka pan sngiat jong ka jing im ya ro yo trai te hakane ka portong inia duai lang sa chi senpan hallelujah trai chi subin ngai ngu e ka kten ka jong me ngai ngu ablei ba melakran hapdeng jongi ngai ngu ablei na ka benta ka jingai pen kan mau ka jong me yangi bangilong ki khun ki jong me bat ngilong ki shakri ki jong me kat ki banget hame shishangilong ablei ki khun ki jong me ong ka kten ka jong me om ki balakha na ka do om ki balakha na ubreu hanrei ablei ki balakha na meken bat nga duai men bat scamming bangilong ki khun ki jong me ngin yai pendon burom ya me bat ngin yai shakri ya me batang ya me hi kurkhui ki parabanget jong ka balang kurkhui ki bayo sngaw ya ka ne ka kten ka jong me bangin yai ne bat me ha ka jinget bat ha ka jingen hadu ka bakut ha ka kerteng ka jong uchi sunga duai amen amen kublai shibon pastor nagabenta kijing yaslok kiba koridor shibon hakani kapor to blai un karku un don ringkat bat pi
haka jing syakri haka kam pajong trai te nginyar wai pa kajing rwai ka ba kaddo kajing rwai ka ba shispa prapo kajing rwai ka ba shispa prapo kabiya dei bat kajing pen kan mau mau syakri jong trai la pen kan mau haka ni kapor nong rwai shaman se moong namar jonga jisu yap alor kading pana iki pop uba baru maap hajing ben kading pana kmi kti bat kejat bat krung belamong bat ya kapan sengat syau pong ko pa tu maap ya kiwong alor kading pana kajing ruai ka basispa prapo te swabangin ruai ya kan kajing ruai kwa ban penpau ya kajing ngokmen kajing aingo ya ublei bat ban ai kublei ya pi baro ki para bangai ki balai wan hakane ka jing seng hakane ka tayo ku bala dep ngiyo i kumba marshiteng nakaliang jong kane ka dong pokse nrai manta ngila dap shado shatei shadin te to blei nang karku ya pi au pi yo ban wan shaka yeng ka bakantang ka jong trai te sa shisien ngi kwa ban pan kan mau aga por ba ngin yami tonginam yami marjantan ngin kam ya penjengai iwe na iwe part te tongin ya yang lang baro ban ruai kani ka jing ruai shispa prapo wadadin katanga khot biang i pastor nong si inai ka jing karku pan ruai Namar jonga Jisuya halor kadipna ya tipo uba baruma hajing kadipna klikti bakjan blat krum lamo bagyagapan siat syau Hakabawaino tadai kajingai ai kajong Yesu Christ bo trai kajing ba kajong blei bo kpa kajing slok kajing pensyat bor kajong mensim khoi kinelai hawe blei ken long lambat ngi habangin yoban penwai kane kajing syakri long ringkat lambat kajing sang kebarang sa baro long ringkat lambat ki bangai ki basyakri meru kumju ki baron hang ne badas saudong setelah keperthai nadu mentabat halakerta Amen.